Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke HSPDP ubak KP Pangyang ne kasngi habakran bikilat pathai khobor hadin gajing kendu jongki ulaang ba ke HSPDP kadan baniathu alor gajing kendu ke jongki kamat baningkong ka bakilay karan kadai halor gajing penlong dkhot bapura ya ke HSPDP hakalama jong ke National Federation of New States kani gade ke senjuk ka bakudup ya baro kinong dawa jella bathamai hakari ulai thu ba ka sengkalarai ba kanong pura kum ka weni ki dkhot jong ke NFNS hagani ka kinhon kinon shibun ki weibat ki judgment riu ki badawa jella shu ulai thu ru bakan dan gajing kandu lang jong ki badawa jella na North East India bat kinwan bania kandu kerpang bat ka HSPDP hakalai phauterik mentau benai kaban salong hamau phanlur hagani gajing kandu kin sekran halor ki sien jam ki bakin sashim haswa bandon ka dorbar telang ha parliament bakin yo ban pensngo sha ka sarkar India halor ki mat jing dawa Tapi panlai ceki pai ba mo chongkane ka jela jongi ke SPDP ka don ban ya thu de ban ong halo ki rai jongi ka CEC jong ka SPDP mta ka si ngila yo ban shong ban perkhat iki kat tu ka diteli ki kam ki bokong san jong ka party ka baning kong ngila ya kren ya thir halor kajing penlong dekhot bapura ya ke HSPDP hakalama jong ke National Federation of New States kemudian gadai ka kesenjuk lene ke Shatri ke ba kedup ya baro kinong dawa state bathamai agar India hadin mengilai tai sani bahakum ke parti ke beladan lepa ke manifesto bar ke constitution banyele ya ke kasinca state na ke benta ke menriu jongi hi bulan pok kasih jaintia de ngilai rai menta kasi ngilai shimru da resolution ba ke HSPDP menta kasi klarai bakan long no pura kum kawe ni ki dekhot hapo kata ke mengiong ke NFNS National Federation of New States hapo hangni haka NFNS kidon shibun ba ki weipat ki jai benriu ki biadawa ya ke state ala ke jong ka jai benriu ala ke jong ka tin ke thali kumbolong hapo ke jila Meghalaya kala khamya shakmat ka Caroline State Movement Committee ni nangni naka khasi jaintia ngi ladon mangi ka khasi jaintia jong ka HSPDP ke badawa ka hasinja state tingin nang napo ke North East jongi kidon kum ka Bodolan ke Tripalan juga Tripura nangta ke Karbi Anglong ki Dima Hasa betul bat nangta ki don rukum ka Gorkhalan Budelkhan bat kiwe ki state hapo ka India te mata kasi ka ba ngi ka parti ngi rai ya kene bandon hapo kene ka NFNS kalong ban ya yenglang teli kawai bat ngin don ru ngin yang telilang kawai bani dawalang bani kersanlang iwe bersengau ya ke skor jong kinong elam tiginong sesar jong kari India jong hipo parlimen kabar menta kasing la shimru ya karai bangin don ban ya kendu lang tang ya kini kinong dawa state apo ke North East India bakinwan bandan ke jing kendu kerpang batngi HSPDP haka life trik mentau benai kemud kinwan u joint secretary jong kane ka NFNS ubadai Mr. Stalin napo ka Karbi Anglong u don ru u kochaman jong kane ka Federation of New States bandikman marak napo Garolan Garo Hills bat kiwei ki leader napo North East kinwan bani kendu bangi haka life trik jong u ni unai te hagani ke kendu ngi ka parti ngi pediang sumhai ki ya ke jing khot jongki ya ke jing kwa jongki ban ya shong bani perkhat ban ngi te na ka benta ka jing tip ka khamha jongki ya kane ka jela ka jongi ka babun sin ngi don tang hapo ka shilong ban pediang ya ki mo ese kene kan penlengok khendiat iki babun balang ong bangi ngin ya kendu ya ki ngin pelong ka ya kendu ka CEC kino gelam jong ka parti ha kalai putrik mentau benai ka por kharwi biji ai hapo mau phanlur ka mangi kum ka parti ngidang de penyengsen ya umot jong mai hoping kum u founder president jong ka parti jongi
But kani kan long kabangin pelong ya kata hangtai hapo West Khasi Hills Shibanta bat Eastern West Khasi Hills Shibanta nama kade ya ke jaka ke kendu kemotorishan bat karamrai jengam constituency te hangning in che shong perkhat de bat kata ke jing perkhat ke jungi ba kani ke National Federation of New States kadon ru ke jing thmu ya kata ngi sia tai bah ketika lai putrik ba baro gini ki jela ki badawa jelat mai kandon ka jing ban stage ya ka demand jongki baro ban jungi lang ha po nong ba New Delhi how December ki ong te hangta ka long ban prisngau ha ka session ka ba te ka session jong ka telang ka ba khadu jong ka snem jong ka parliament ki la khot yang ilang baro te ka lai putrik in siarai kumnung in late kumnung in delegate se kata ka jing ilang tre ka long ka jing thu jing ka long ban te song no ya baro ki parlok ki badan ki jing thu ban ya dawala ke jong ke jela ha ka north east barak India berkoi